Shubor nakaslem jong unongsan hima. Harian ka jing yoi ya ka jing kerdu kam kerdu jam kisamla ka jela bat ka jing mi ka jing ya kolmar ka jing ya rali ka belalong dangshan na ka benta bandawa halor ka jing kerdu kam ha ka jela bala penyat da ka seng FKJGP usamla lamda mi syang pliang ula pai khamat she kisamla ka jela da ka bakhot bat wer ya ki bat lada ki kwa shisha ya ka kam ban trei kin sngop ha ban message u ha po Facebook Ulapan syairu bakani ka kam de ka kam sorkar bat kani ka kam ka don chenong ba Delhi shajowai bat hashalong usamla lam dami ula kentui ki samla ba kem de ban chu ap tangi ki kam sorkar kham tam e ha kani ka por badang sha sanchar ha kani ka sorkar ka bamta Unil samla lo snok khiaru na ka benta ka jingmi tang ki jing e sudah hapo ka jela na ka jing sha sanchar ha kani ka sorkar ka bamta da ka baong bahau ni usnam ar hajar ar pulai ki pat ba ki de banda pet bha bat perkhat bha shwaban jit ki nong mi khman ki ban mi khman cha yeng darbar thau an bat kham tam e ba kim de ban biet ya ka pisa na mar ka pisa kan sa penyap yo brio bat kan penong ka jing do nong ka bakrau ya ka jela na mar ladangi jit rumah ngin sa yo mat biang kum ju kum kini ki jing e hapo ka jela ka jongi Snosi ban phai skwe ke liang khamtam ha gi chinga jom ke jela jom ni pram bai khamtam gani ke jing kopdu kam ku jam gi samla di para samla jong ni mah pa ke jela te nga kung wei u samla bo ji khon ne banta ke imlang ke salang bat kalong ke e ko khobor ba snosi lada ngilektur ban dawa ya ko hok ban yo kam yo jam gi samla kan long pat ba ong ba penmi jing klumar kumba ngi i ha ki khinja si bala yen ba kiseng halang ba pher aba ki yakhi na banta ban yo kam yo jam ki khun samla te ki ong pat ba ki de ki nong pen klumar mo te na kan liang jong ngai sukhia ban yo i mar ba mtai setang ki jing sudah po ka jela jong ni te na kan liang jong ngai na kwa ban ong ba shwa pengin jet ya kita ki MLA saka yang darbar thawang house name azar pulai di ban perkhan bat ngin ya pensiong ha konong rim gujong ni ban inde ban big ya ka pisah amar ba ka pisai kharai ba kan sa penyap yo beri bat kan sa pendu nong sibun ya jela kadangi pediang ya kata ka pisah ndai ana ka liang gujong ngai ngasing kon ong ba ngide ban phai khman bat ngin sa perkhat ha ban perkhat janai ban jet ya kita gi MLA sa yang berbar tawan amar la dangi jet rumah lada ngijet ya ka pisah de kamut insan hi kunju kat kini ginya apa ka jela ka jong tahi de nga subu ka jing kerpat ko wei ba la don gi samlai para samlai ba kwa jam kwa tre kwa kam kwa bala kila ban message singa lang ba Facebook bat gi kam ta kam de ka kam sarkar kata kata ka de be kam bala bat kata kam ka de ga sport ba lagi sya jawai slong ba kwa ban bala kila ban message singa lang ba Facebook ya ke jengtip ke ba company ate ki kila ban message hadin ke message soki ngan sa iPhone bar jonga bat ki sakol ni sa patai bha ni sa perkat te ngambu ke jeng kerpat bu ba bro ni nong song snong jong ke jela jong ni ba shwa pengin jit ya kita ki nong thawan sa ke yang dorba thawan bat ni hab ban perkat jengai ban jit kat kum ke nong ring ke jong ni namar ba ngi i ba ke jeng ke jela jong ni ke ba menta kam de ke basuk te ba shwa bangin ai ya ta ko vot na ta jela di ban khan ban di ban perkhat jangai ta ga lawei ba ni suk insanya ko jela tangani ku besibon